Na Rympei U Hynñiewtrep MDA paidbah Bri U Hynñiewtrep. Dagi sepangut ki paidbah rengkat lang bat idukot jangka Jaiñtia National Council JNC balalam khmat do Presiden ubak sambor miling do hakasing palai kilaya erali rak lamayong hakli riat East Jaiñtia Hills District ban pynpoi ka jing pyrshah ka jing temu jangka sorkar ban pynpoi ka lynti ral charilom Jaiñtia haka jing yalang bala penlong hakmat udur mod jong ukyang nang ba hakli riat unong yalam ka JNC ubak sambor miling do ulakan tho baka jingkwa jangka sorkar ban pynpoi ka lynti ral chapot rilom Jaiñtia kadai ka jing temu ban pensuk yaki karkhana do bilat bat yaki nong khai he spa bar jalla ibale yaka khai ka pateng hapo ka district u presiden ke JNC ula Byrngem ban ialap pyrshah ka sorkar MDA balai lam dak NPP house nem aja apopra lada ka shlan ban pynpoi ka lynti ral sa East Jaiñtia Hills District lada pi shlan ban le dak bor kum ka seng ngim don la chu dak kumwai pat nrengin ialap pyrshah iaphi house nem aja apopra ngakwa ban pen kenmau iaphi badai ki paidbah ki badan bor ban shim yakarai bat kindai ru ki paidbah ibala ban kini napi yaka bor ulong shu ula takran ting eru yaki nyongut ki MLA na rilom Jaiñtia halo ka jing bamla ban le yaka jing dawa jang ki seng balang bat ka sorkar lada ka executive committee jang ka Jaiñtia Hills Autonomous District Council JHDC ka ay ka no objection certificate NOC ban pynpoi ka lynti ral charilom Jaiñtia ka seng kan penlong ka jing yakhi da ka batur sa office trekam jang ka district council bat ka seng kan pen iboro wat ka sorkar ban yada yaka laway jang ka ri bat ka jai ban riu long presiden ke JNC ulong baka seng kalalong balakre lada ka sorkar kale da ka bor balada ki nom ikmat kile pyrshah ka surjong paidbah ngin pyrshah ka roy ka par nrei lada kata ka roy ka par ka bu pat yangi haka jingma khamtam yangi kiret pa i kloy ban pyrshah ni pha ka khubor ka basha sho mentri ramba ka jalla u konrat ke sangma bodai ban sange no ya ka jing thmu ban wanra lynti ral sa East Jaiñtia Hills District kat ba ampat la ban pentre kam yaki an ki ban yada ya ka khai ka pateng ki an ki ban yada yangi na ka jing shat tele hakim mende kani ka khubor ka basha sho mentri ramba ka jalla la ong ba sambor miling do kat ba ka JHDC kampat la ban ai ki jing yada haga khai ka pateng balada ka sorkar kampat la ban shna yaki an ban yada kum ka ialap ban laj na ka jing shat tele hakim mende bat ki Bri U ki banabar ngimla satya ban pediang ya ka lynti ral bat kani ka dai ka khubor ka basha sho mentri ka sorkar jalla uba kermen chilla kumba ula depong bo un buram ya ka surjang ki paidbah nrei ka surjang ki paidbah ki Kyrshan ya ka JNC bat ka sur na ka JNC kalong bangi pyrshah ka lynti ral balada wan ra jubor ka lynti ral sharilom Jaiñtia ka sengkam bansi ban ya da kanu ka lynti lamaham u presiden ka JNC haba pa yu kurwa sya ka sorkar bakarel kamlong tang maka kabawan ra iki kampen roy uba sambor mi ulong dada pi kum ka sorkar pi kwa ban ai hangi yiki kampen roy ai hangi ka puli puthi ka babha ki jaka sumar ki babha ka surok ka babha kini kin long ki jingkar kho yiki Bri U jongi bat ka than baroh ka wei u presiden ka JNC ulopen ken mauro halor ki santli ki mat jingdawa lengba ka save Jaiñtia mission bakan thop ka jingdawa ban pen khlanya ka JHDC ban penrung ya ka tin Jaiñtia ka state anthem bat ka state language act ban shnai ki policy ka bayadai bat ka thongkam thongjam hapo ki karkhana do bilat ban pen bek no yo pot usam hapren ka Jaiñtia bat ka asam da ka bat pen shong nong rim na PRE khat khandai spasan phawai Jaiñtia Hills map bat ban shna no da ka small scale coal mining policy ki dukhot jang ki seng balang ki balai shimban talang hakani ka rally ra lamayong ki kenthop ya ka JYF Saipung Circle MPUF East Jaiñtia Hills District FKJGP Cleariat Circle All Biate Students Association ABSU United Hynñiewtrep Movement UHM East Jaiñtia Hills ka East Jaiñtia Hills Taxi Drivers Association EJHDA bat ka Meghalaya Indigenous Women's Council MIWC haka jingalang la ai jingkren ru do president ka FKJGP Cleariat Circle uba Michael Charmang ka president jang ka Meghalaya Indigenous Women's Council ka Kong by the Grace Sakhar u presiden jang ka East Jaiñtia Hills Taxi Driver Association ba Satli Rengklem unang ilam jang ka All Biate Students Association u Theodore Darnay u presiden ka UHM u ba Brosen Siangshai bat kiwai